Te ka bening kong ngasawan ai ngu yu blay maka jing kat ka jong u ya ka jing im ka jongi bat ya ka jing im ka jong phi baro te ni ka por ngi priang subhai phi baro ki pai ba baro ki baju pe ya ka ni program jong ka ni ka Grace Worship Center ling ba ka ni ka YouTube channel te ngi priang subhai phi si sin pat ka ni ka ma ka ni ka sngi ba phi la ban shong biang ha ki jaka ki phi la phi dan hang no ban plut por biang si sien ban sngap ya ka tien ka jong utrai ya ka bai pastor yo ban sam leng ba kaktin ga jong u te shabangin yo sngo kaktin ga jong utrai nginya puli katu kan ina kaktin ga jong utrai nginya pet na ka gospel ga jong Lukas kalenong ga ba khatsan kalkhot ga ba ningkong terter te gi nongkrong bat gi ba pop baro ki la wan hajan jong u ban yo sngo ya u henrei gi pharisi bat gi nong tho kle khnyum e ki da ong pleng unu ubriu priang subhai gi ba pop bat ba bam lem bat ki te ula keren nya kani ga pharsi hak ki uda ong uno ubriu na phi buradan chispa kilang brot balada ja no ka wei na ki ubom ino ya ki khandai pho khandai halum bat ban lej wat ya kata kabala ja no bat banda shem ya ka te haba ula shem ya ka ula bo ya ka halor ka terpeng jung u kaba udah sngo komen bat ondala poi sheyeng ula khot lang ki lok bat je ki paramarjan udah ong haki to ya komen lem bat nga nabang ala shem ya kalang brot jonga kabala jano nga ong hapi bakumta ka jingkmen kalong habaneng na kabanta we bapop ubakala ka bamut banya na kabanta ki khandai po khandai ki bahok ki bamdan kam ya ka jingkala ka bamut tengi sngo ikaktin ka jong ublei bak ong neba lada ka we kamen sim ka wan ban phai no sha utrai ni sngo thu ba ka jingkmen ki angel habaneng kalong ka ba khraw hodu kata banya kitu ki khandai ki bamdan kam ya ka jingkala ka bamut te nga ai ngoi utrai lam ka ktin ka jong ublei ba kapin slur yangi ba ladang idong kinong pop ladang ilong kinong ki bala jot no hanrei ublei thau yangi bat ukhat shaga jingkala ka bamut te ila yosngo ka tuna ktin jure tin ju ublei mentang nya pendam ka jingduai try jisu ba kurang wan pat try khmat jume si sin pat try ngi sngongu plat ya ka jing kat ka jong me try ka jing im ka jongi bat try jisu ba kurang deleng ba ka jing it ka jing bha ka jong me kan try wala pulong pa yangi try bangila si sin pat try ban wan ka sngi try ban mani ban yaro ka kerteng ba khraw ka jong me kan try milong ba khraw ba dei hok try ban yo ka jing mani ba ka jing yaro kan try ngada dwai ngada pun kan tang no try ka sngi try ngada dwai kan try ki pai ba bro try ba page try ka program kan try limba kan YouTube channel ki ba ju ngap try ka tin ka jong me nang baka khubor ka bai pastor P.R.DIENGDOH try yo ban sam try ngada nget ken try bah kan ka sngi try ka ba yo try ban sngowi kan ka khubor kan yo ka jing pen kha kan yo ka jing pen like bikin yo ka jing map try na ka pop ki jonki kan try ngi one man ailut chime ka burom ka jing ro try ngawan kan ka sngi try ngada pen gentang no ngada yo shakri u jong me try min pen slay try u try ka snam ka jong me try min ra u hajat ka ding na try hawa Ukraine kan try kan dei try ka contain ka badai biang try iki brio baro ki ba pe ba ki sngowi kan ka khubor ling ba kan ka channel kan try but kumjo min dapat slay ini ki brio ro kumjo try bagi bio sngowi ni khubor kan dalong ka jingker khu try ya ka mensim ka jungki ba ya ka jing im ka jungki kan try ngi ailut chime ka burom ba ka jingero ipun khamti try ya ka ni ka por baro try haki sangti ba kodor ki jong me kan jisu ya ka ni baro ngi dem ngi pan haka kerteng jong jisu Christ nang punim jongi amen but amen te ublen kurku but hakani ka por ngan ai tinno I pastor P.R.DIENGDOH ben ai ka tin ka jong try bless you. To hagini ka por ngadap na ka jing sngongu yo blay. Namar ka jing bahab ka jing isnay ka jong try. Kabaw penla yang ay ka bangan krene ni ka jong blay mentala kumakat to ka na pausin. Bat nga ay ngo yo blay basa sisin pat mentay ka sngiru. Ngandang la ya ka banwanra afi ya ka jong try. Bat hagini ka sngi. Lasing ala krene ka jong blay la bon tali. Haduk mentai ke sngi nget kalapai siya ke saw pun nyaw tali ki video ki bang keren. But haga jinga day but ki voice message ngalapai siya do shispa kandai po lani shispa kandai po wait tali. But nga ay ngu yu play balang bagi ni ki jing keren na kaktin ke jong play ki bo play ula ay hanga. Ngalala ika bangan share siya fi ke jait benriyo ke si jantia. But khambun na ki priyo ki la yo sngaw but ngayo idon sibun ba ki ba yo ika jing mento ay. But ay play unyo buram na ki jing keren but mday tangkat ta. Nga kwaru ba play unakta unatrey unapenkela unawanra ika change hagi riba ke jait benriyo ke jangi.
Ngadway na gani jaka bangan ong biang sa sisien gani ktian ke jong play. Kam day tangi ki kat tukat ni ki brio. Kam day tangi ki kat tukat ni ki niam. Kam day tangi kat tukat ni teli ki balang. Kam day tangi ki balong kristan ni ki bamlong kristan. Kani ki ktian ke jong play. Kade ya baro khat. Bat ngakwa man ki ski bangan ong pi ujisu day ya baro. Ktian ke jong play kade ya baro. Ka beneng gani ki jaka ka bangini shonglang baro. Play plan na ka benta jongi baro. Bat menta ki ski ngan ai gani ki khubor. Kabang akwa ngan krenika na ka donut ke jonga ya kabang juyo jingker khuha ke jing ema bang puli ke ktien ke jong play bat minta ha gani ke jingkren ke jonga le se gani per kendiat na kabang jukren na mar ke ega bang kren minta ke sngi ke dai ngakwa ngan ya lap afi ya ke khubor jong ke jing penem ke jong Jesus Grace nganum kren ki khubor jong ke jing sang nganum kren ki we pat ngan kren chapang ke khubor jong ke Jingialap chapang ke jing penem ke balang bau Jesus Grace bat ngakwa agani ke pola dan pleng jong pi pimpat priang yu Jesus Grace pidana ke jaka ka be lesi pila priang repim so tau lesi dan pleng jong pi pila shakri yu play pila long kristan ne piklem long kristan rege jing em jong pi ke ya klumar ngakwa bagani ke jingkren jong am tagi sngi kalong ke jingger khu fi pelet jing mot ngap ha ai pouring a bang kren na bang khwa ngan ya lap pleng jong pi ya gani ke ktien ke jong play na bang em ke sngi ke khat do ke bang kwa ban pen pau lut ye ke ege bo play dan ke donut jingi bat ka bang khwa na ke liang jonga ke dei bangan ya lap yo Jesus Grace bat ngani ai kren ke tir ke jong play da ke jing shirham bat ngada tip shai ba ha pudeng jong ke jing e pudeng jong ke jing le jong ni ke pertai kat ni dei tang ke ktien ke jong play ba dei tang Jesus Grace u balang ke jingker man ke jing em jong aba jong fi na ka ta daw nga kerpat fi ke ba yo sngowi ni ke jing kren la pi dan na ka ba kum ke no ke jing long le se pi dan na ke jaka kat bangan kren mga fi dan na ke jaka ka ba e pidana ke jingpang nete pidana preng ke jingdok ne ke jingdok ne ke jingpa je fra ne pidana preng ke jingem ka ba pichate ke jinglen besneo ne pidana ke jaka ka ba pim sngo tau ke yeng jong pila se ke klumar ke jingdei jong pi ber ke brio kam long ka ba biang le se ke jingdei kham tam ba do play ke jingai ne khwa ke ne ke por ngan pin ifi ne ke tien ke jong play bat abangan krane ne ke khubor ngatwai bo play un penla yanga bangan ai ni ktien ke jong play ka ba dei shipi men nag sngi play jing mot ngap ai lat bo play un ktai ke dot not jong fi namar ke eiga bangan don ban kren nang ni fi nga chat ong ge brio la na pi ngap ye ke ktien ke jong play but la na pi pai shu play ke dot not bara pinum babi hadu pina lek na ke pertai but nga kwa agni ke por bangan kren ni ke khubor da ka bangan ai kertang ni ke jing kren jong am ta ke sngi Sngap ha ke jingkren jong am ta ke sngi ke dei shi sien ngala kren ni ke away ni ke jing sang ke be he en rei men ta ke sngi nga kwangan kren hang ni po YouTube ya ka bangan ai kertang ni ke jingkren ke Jingbakla Kaba Khraw Tam kata ke kerteng jong ke jingkren ka bangan don ban kren shifi baro ki ba yo sngo pet ba ya ke ni ke jingkren de snap le jingman naman ngakwa ngan kren nga ai kertang ini ke jingkren jonga ke Jingbakla Kaba Khraw Tam balai ngakren japang ni ke Jingbakla Kaba Khraw Tam knang bangan ya lap yupi bafindup sngoto banong hagini ke por bayo pipoi hagini ke Jingbakla Kaba Khraw Tam kabala na pi bakla ya gani ke Jingbakla Kaba Khraw Tam kabangan sepeni mga nakabenta jong pi ya gani ke por ay bagani ke Jingbakla kanum urlong ni pi lani pinumpoy ya kita ke Jingbakla na margani ke Jingbakla kadai ka ba pin babi shiki ba bom jikot but day na kita daw habang kren ni nga kwa man wanra yang ni jingkren na ka Bible baki don ke brio ke ba bakla ha ka Bible ki bangalangan ong ki don ke Jingbakla ke ba Khraw palat ki bahadien ki yam ki jaumat ki bakla ki mla yo shoika but nga kwa ni ke por ngan pen ifi kat banga kin mau na ni ktien ke jong blend rei suai ka bangan poi seta nga kwa ngan ong kum ne ifi kat tu kat ne ngap ha habang kren japang ke Jingbakla nganget pinum sngaw e ngan ong ini ktien mjudan brio ha ka pertai ubam bakla baro ngi bakla ngau bakren ang ngadan ke Jingbakla ke bobon mdan brio ni ke pertai ubajanai baro ngi dan ke Jingbakla u Abraham bakla u Noah ro bakla la pin pule ke Bible u Moses ro bakla u David ro bakla shibon
Puli na Bible sibon bagi brio ki bakla ke Naomi ke bakla. Lepi puli na kitian ke jong blay Barok ke brio ki bakla. Le sila dengan wanra ipiang ni Samuel bakla, Jonah bakla, Petrus bakla, Wabs Paul bakla, Thomas bakla, Barok hat ki brio ke Bible ki bakla. Bat ngkhwangan ong ifi ke Jingbakla ki dana ke Jinglang brio. Kat bapidang ngap yang agini ko po ngkhwangan ong ifi lana pidan ke Jingbakla ke Jingem walit mut bapin syongsa bagi ke Jingbakla ngam khwa bapin ong try ngam patla na mga dan sibun ke Jingbakla ngkhwangan ong ifi agini ko por Barok ngi bakla Barok ngi brio jong play ke Bible ke bakla wat ginong yalap mentak lang ke pertai ki dana lagi jong ke Jingduna ki dana lagi jong ke Jingklat ki dana lagi jong ke Jingbakla nakataka daw ngapin slurpi mendagisngi ngap yang ini ublay ubangi syakri uday ubasngaw to ke Jingbakla jingi lana pin puli na ke siti shiki Hebrew kalanang ka basaw pinlap baka Bible ka ang idan urang ba lingdo ubasngaw lam ke Jingtlat jingi yaw bala pin shay striem yangi haki aka nrei klempop ngakwangan ang ifikit mau Jisu ula sya shibon ke jingi lanting ni ke pertai bat day tang mau bam bakla bat ngakwangan ang ifi usngaw to yangi bangilong tang ke kendaw utip bangidan na preng ke Jingbakla utip ipi babidan na preng ke Jingbakla dan na preng jopi pidan na preng ke jaka ga haga bagi brio ki pek sa ke Jingbakla jompi bat ngkhwangan ong pi mdanu wairu bam bakla wat lana pi sha kno ke Jingbakla jompi wat kitu ki bakno ya pi ke Jingbakla ro yala dia ki dan la ke Jingbakla nakataka daw man ta ke singa khwangan ong pi ke ni ke por ki Jingbakla ke Jingem wat ai kin long ki ban paniap ya pi handai ke Jingbakla ke Jingem ai kin long ke lesson ai kin long ke Jinghikai pi bapin sngo tro bapin ya chkhmal ke Jingem mjudanu khulung ubakha ni ke pertai ubam ju juntut ubam ju ubam ju kelan mjudanu brio baya ni ke pertai ubam pat ju kelan ubam pat ju juntut ubam pat ju hendrai nginang kat banang jam kat banang ya chkhmal nginang san nginang gro kat banginang ya chkhmal bat ngin pai ke jaka ka banginum kelan habang ilanang ya ilanang san ilanang rangba kata ke Jinglong ka bo play kwa yangi balada pidana ke Jingbakla pidana ke Jinglong ka bam day PM ke Jingem ka bakla mta ke ngap yang ngana pi Barok ki brio ka Bible ki degi bakla Barok khat ki brio ki be syakri u play nado mensyua hado mta ke sngi Barok ngi dana ke Jingbakla bat Barok ngi dana ke Jingduna bat day na kita daw ngkwangan ong fi ke ni ke klipmat ay bagini ke Jingkren jonga kanya rap fi bawala na fi bakla kat no ngkhwangan ong fi Moses bakla Abraham bakla hare Barok ki pai shibadei ha bakat do namar balai ki pai show blay but ngkhwangan pen e fi ke ni ke por mdei ki Jingbakla la na fi dan Jingbakla ay ngo yu blay ba fi sngo to ba fi bakla ba fi teman pai show blay hare dan arjat ki Jingjah ke Bible ngan peni ki dan artli ki Jingbakla ki bagi brio ki le singan ong komne Singap ha artli ki bagi brio ki le bakla ke Jingem but yagini ki artli ki bagi brio ki le bakla ke Jingem ngakwa ba mapi pinom hab hangta ai bagi Jingem jong pi kan light nang ta lada pi light nang ta nganut manang ki Jingbakla jong pi mlelai ki Jingduna jong pi mlelai lada pi singal tho yagini ki tien ke jong blai tangini pai no khnang manum slam na mga khwa ngan ai ni ki tien ke jong blai ya ka bang khwa Barok khat ki ba yo sngaw man ga sngi ni ke Jingkren ba pin yo e ke Jingshai ba pinum bakla kumba bakla nu brio haga Bible ngini pulibat ngana ke gospel ke jong Lukas kalanang ko bakhat pra ngap ngan puli ke gospel ke jong Lukas kalanang ko bakhat pra bat ngakwa agani ke por bangan pen efi Ayub au nu brio bakla tangini puli na ke Bible gospel jong Lukas nang ko bakhat pra ngan puli na do khat ke bakhat pra ter ko angumni way nong sin sharu la kaliyo Jisu dong kunong hikai babha ngan le kumno bangan yo iga Jingem bam jukot u Jisu tu la anga ubalay makhat babahaya nga mdano babahan retang way bo blaken mete bigi hukum wat klem wat peniap wat to wat sagilam ler buram yo pabat yalaga keme ulay to wang yagini Barok ngala sumar na mendang kena u Jisu te bola yo ngoni ki e rula anga u sakaway medang duna to dino yiki aka Barok alba medan
tu samru iki hagi bedok tu menyo ega jingkan syaukan ya beleng batu wan bot ya nga hendrei habau la yo sngaw ini ki eki ru ula sngaw si sikat dei naba ulang uberius pa habau jisu la yo I uba ule sngaw si ula ong aga bad no ye ki bedan spa ban episode apa ge himau blai naba kalang khamjam ya ka ut ban episode leng bai ge thleu thnia ban yo uberius pa ban episode apa ge hima ge jo blai ngakwa ngan pen fi ge jingbakla jonu brio ngap ha uniu brio number 1 da pipulia bahang ni uniu brio de ba em ge jing em ge babet uniu brio kaba ar ude badang samla kaba lai uniu brio ude uba ogno da kwe kentien uba da riu spa shisha bat kaba saw uniu brio ude uba tip ya ka hukum pinum lap brio uba kumta kumuniu brio hagini gisngi Ubriu ba em ga jing em ga babet. Ubriu ba dang samla. Ubriu ba dan spa. Ubriu ba tip ya ga ktien ga jong play labano. Bat nga khwang anong ifi uniu briu uyat ga jing em kabalabanong hapden ga em lang salang. Ude briu ba dan buram. Let's see kena samla kentay kin jindala pet show new samla nama ude ba biang jing lang jing em ude ba yat bet ya jing em but ude ru brio uba dan spa dan po but I ngu you play ya we liang laban ong ba uniu brio uwan chu jisu u klem wan wat spa u klem wan chu jisu namar ba udan jing pang ne bu dan jing ne bu dan problem nda wan chu jisu u kli jisu wang ka ga banga day ban le banga nyo ga jing em bam jukot Kapamat uniu brio udan ke jingkwa banyo ike jing impam jukut. Fi hakini ki sngi ki brio ke riuspa ki brio ke biang ngan itu pik hamtam lagi kena samla dan ki ban wat yo blay ban kwa ike jing impam jukut. Namar ki enjoy ban ki eki ndai uniu kena samla lara pi pulia kini ke Bible udah brio ke biang ke jing shisha uan chu jisu ang kunong ikai babaha ke bang adai ban le singap ngan le kum no bangan yo ike jing impam jukut ngala yo ke spa ngalayo ya ga jing im ga ba biang ha ni ga pertai ngadang samla ngala real de ba ngadang samla bat mentang tip ru ga ktien ga jo play bat one show jisu ang ngakwa bangan yo se ga jing im bam jukut kam dai ba bakla ka dai ga bedan kam ndreu niu khna samla ule ya ga wai ga kam ga ba bakla tam bat ngakwa ngan pen fi ga ga ba ule pipulin ang ni nda one show jisu Ujisu ang metep yaki hukum. Uni kena samlawang yaki hukum baro ngala sumar nadu bangadang kena. Bat na bau jisu yo iyo ni kena bau kop yaki ega bau laban le ega hukum. Uang igini giktian wang. Medan spa medai beriu spa nak takadaw nga kwa ba men I know itu ke spa ke jame ka ba medan dino eka I shiki bedok one boat ya nga ngani thui pi ngap ha ka Bible kong ndawla yo sngaw ya ka ebo jisu kren ula sngaw si shikat day but upet no artat no jisu grace fi nga kwa kan pen fi ga ni por Kam dega ba bakla yo ni khna samla ba wan show jisu bu kwa iga jing imbam jukot. Bat nga kwa nga nom da pin yu pi u bakla ha no ru ko ma ga jing dai ba ga hukum. Namaru brio ba wan da ka hukum khmat jong play ka Bible kong da ka hukum dan chu ga jing pen ksan yo brio da ka hukum ka dai ka jing pen ke me ga pop bat la da pila ban tip lo de ga hukum pile lo de kiro tempat la ban le chipnang na ka ta daw wan chu jisu bat daw ya kendo ba du jisu kon jo play u khot yu nong ikai ba ba bat da ba jisu kuran chapang spa nga kwa ga nong fi ha ga jing shi shao jisu u klemong la da pipule lo cherom Tapi pulih habau Petra sukuli bagi senran ki keliu jisu ki ong kumne ki ong ki habagi layo sngau ki ong u uban yo laj em la dakalong kumta u jisu ye to wang kabamla bat ki brio kalong kabala banu play
Kabamla bagi beriu kalang kabala baru play baru saong yung Petras bat iki sendran wang ula ang kumne singa bahawang shisanga ang api mtano ba ino ye ka yeng la ni ki kmegi kpala ni ki menbo la ni ka tengala ni ki khon nakabenta ka himau play upanom yo diang bunsha ye ka ta hagani ka pertaisngi bana ka pertai ka bansawan ka jing em ka babam jukat fi ngakwangan ang fi singa bahaw jisu hang ni wang la daw nuno ujiet ning kong yanga updiang yanga ang jisu upai wat Jowai ke hima ka jo play unyo bunsha e ka taga spa unyo bunsha e ka buram hagane ka pertaisngi bat haga pertai ka bansawan unyo e ka jing imbam jukot ndau jisu kurane nu khana samla bawang i Jowai tu ka spa bot Jowai nga one wat Jowai nga i Jowai tu ka spa ngane tu epi umla i spa na mauday badan pisa shibon but people like a Bible udah ngel si shikat day baru pet na Jesus Christ nganom Nongkren slam ka ta na marbayo ka slam na mga daman pinise ka way de Jingbakla Kaba Khraw kanige de Jingbakla Kaba Khraw Tam ka daw ni brio singap ba kanige de Jingbakla Kaba Khraw Tam but ka ta ka Jingbakla Kaba ule ka day ukwa banyo ay ka jing imbam jukot uwan shauta ubala ban ay ka jing imbam jukot Wan show Jisu konjo blay. Bade tang ma u balaban ay ka jing imbam jukot. Uyang akhmat jo blay. Uyang akhmat jo Jisu. Handray ka spa ka wit yo. Bat udan ka jing it spa ka bahado kata. Bat ndahabaw Jisu khot yo ban bod yo. Ngan yatru ipi upet no Jisu Christ. Kataka de ka Jingbakla Kaba Khraw. Bahagi ni ki sngi ki brio. Ki bakla naman ngi penyerengkat yo blay bar ka spa. Ngi penyerengkat yo blay bar ki jing sngo baha. Ngi penyerengkat yo blay bar ki niam jingi. Ngi mla iki ngimla bod yo try. Bat ngan itu ipi ka Jingbakla Kaba Khraw Tam ka baningkong ka bangakwangan keren managis. Das ngap bahaya gini. Ke Jingbakla Kaba Khraw Tam ke jong wipe away brio hani ke pertai ke day. Bau bakla ya gini. Habau ya kendo baru Jisu bat bau pat no Jesus Christ. Katakan ke Jingbakla Kaba Khraw. Filapin ya kendo ya niam, Filapin ya syam ya brio blay, Filapin pa ya jaka ka ba iku makaday. Ndray la napi ya kendo batu Jisu, bat la napi ken ria no Jesus Christ. Kata kadai ka mistake ka balang serious. Kadai ka Jingbakla ka ba shirkay tam, ka ba brio bakla ka ni ka pertay nakataka daw. Ngakwa ka nang ipiya ka ba khatdo pinyo i baka kadai ka ba kata-katay ka brio. Nga duay man nagasingi ba ngan kran ipi gani. Walin mut ba pinabot yung Jisu pinap dilot ke yeng pinap dilot ke spa pinap bread lot ke kali pinap walin perkhat kum ta kan mau ke spa ke de jingkur khu ke jong play Henry about Jisu ye kendo in brio wan ning kong de hukum de jingle pimla yo jing pinim Bat ka ba nda haba Nongkren sa mga spa ka ktai ka donut jango. Fi ka kanu ka ba ktai ka donut ka jango. Ya ka donut ka jang pi. Nga kwa nga nong pi ya ka tau play yung ktai ka donut. Bat nga kwa nga nong pi nda haba Jisu Nongkren ka ba ktai ka donut. Baun ay yo Jisu ka donut umla ay na mga spa ka la siyang ka donut. Bat nga nito pi utip ba Jisu laban ay ka jing imbam jikot nray. Kaspa kapenjngai u no Jisu bat u pet no u bat ya kaspa bat u it no yo tau badan ke jingker Kaba Khraw nga khwanga nang ipi ni sngi kataga de Jingbakla Kaba Khraw ba pi bat ya kaspa bat people like no yo tau badan ke bor ban ai ke jing bam jukot kataga de Jingbakla Kaba Khraw ka baning kong ka Nongkren Bat nga kwa man tayo sngi bangan pinifi gani. Bat nga kwa bangan kren bahaya ga ega ba uplay bu aga dono jonga mga ay kerteng ni ga Nongkren ka Jingbakla Kaba Khraw Tam nga kerpat ipi ba yos ngawi gani. Nga Nongkren benye gani ladapi rispa ladapi dan ga spa ladapi dan ga buram ladapi dan ga kerdan ladapi dan haka position ga jingem ga jopi nga Nongkren ka taga de ga bu play ay ifi walin mot bu play pano ga spa na PM ka Nongkren jo Jisu ang ni ga dai ba yo ibaw ni brio uwan daga jingle bat ka baar ka donut jong ko dan ha spa bat dai daga daw da pi wan chu Jisu wala wan daga jingle jong pi daga jingla jong pi wala wan rengkat baga donut jong pi shi spa ndai blay kwa ga donut jong pi ba pin ai show Jesus Christ na ka daga daw nga kwa nga nong pi ka Jingbakla ka jong ni khna samlaw ba spa ka dai ba ya kendo bat unang panem u ya kendo ba du taw ban sayap na ka benta jong u ya kendo ba du taw bala ban sil spa ga jing em jong u ya kendo
kendo badu tau balak ban ai ha u ya ke jing bam jukut henrei hakmat jong uhi habau yo ngau ya ke tien ke bayadai ber ke pisa u ino yo ta u badan ke bor ban penim badu bat de ke spa badu pet no Jesus Christ kataken ke de Jingbakla Kaba Khraw Tam ke bau briu le hagni ke pertai shanganong ifi lada pi bakla ya ke weipat mlele lada pi bakla ke trei ke kta mlele lada pi bakla ke yat ke yang mlele lada pi dang pai show blay hari ke Jingbakla Kaba Khraw Tam ke de ba pi biang lot ki ai henrei pi kendo yo tau bala ban ai ke jing bam jukut henrei pi pet no o ka ta ke Jingbakla Kaba Khraw palat namar ubrio un mentoy ayu ang Jesu lada unyo ya ke pertai baragaway dai unya pli la ke jong ke mensim ta ke jing ang jong Jesus Christ uya tho da ke parji wang dan we brio beruspa ula lum mi ke spa jongo ula bo ke jing mi jo ke jing rap ke tiar jo wang an le kom no hagani ke snam ngan pen prano ke tiar ngan tai de ke way pat bat ndaw la dep le ke taw la wan lum mi ke keo po ke tiar ule kom no wang kom mensim jonga to le kemen to bam to di namar padan ker hai bon snam kawan ke sur no blay na peneng bang a mel brio bobit lada hakini ke met on shim no ke jing jome ki jing no gini ki ai but us ang gini ki ten kan men to yo brio lada un yo ke pertai baragaway lada do ye ke jing u do no ke mensim da ai un ye pli ke mensim nga yang na ke jakana ma ke Jingialap nga kren chipi ke be yo sngaw gini ken mau ke spa jong pi ke nomla yalam beneng ifi ke buram ke babidana ke pertai ke nomla ban ai jing bam jukut kini barokat kini ke bu blay kwa ba kin wan na dian kini wan na khman bat nga kwa ban ke skingan ong pi ke niam ru kam la ban ai jing ep ka ba bidon kam na ke skingi dai lada pi sngaw ba Jesu yang janjong pi man ke skingi kan bangalang keren nang ne lada Jesu dan na ke por udang kne lagi kti ke ban pen pai pi ke jing penem balada pi pet no man ta ke skingi bat pi ong ngan let no na mga dan shibun ke ngan itu pi ke ta ke Jingbakla Kaba Khraw Tam na makata kadai kaban pen babi yo brio shagi babam jukut kata kadai kaban walam kata ke regret kata ke jing babi ke bashiki babam jukut ngidon ke regret ke babon fitip ka dujak lalangan syukran kan dia defi ka dujak kadai ke balong tormenting ka dujak kadai ke bakordit mdai tang ba ka khlut ke ding mdai tang badan ki sen yang tala ni ki nyang lar tham ne kita ki san bam juyap ka dujak ka kodit dan tanggaway ka jing shisha bat kata kadai bafi imsa haga jing babi shirta ba ubriu ushongsa aga jing babi junam la junam ubabi yakaway ba uyakendo yo Jesu uyo kalat ban pai yo Jesu uyo kalat ban priang yo Jesu ban u Jesu ple kalat ula yap na kabenta jong kitu gibriu henrei baki kentat namar bagi bat eki ga jingem bat kata kadai ga jing bakla namar kan pen babi yo brio shegi babam jukut ngakwa ngan ong ipi kane ga jing bakla ka baningkong ka jong no brio kalong serious kadai ga ba palat kane bahagi ni kiskingi kirman ni ladi hagi aka wala kirman ni ladi hagi aka lada pidang yogalat bani kendo yo Jesu ngakren nang ni daga jingkit kli balai pin pet no Jesus Grace balai pin yang baru Jesu balai pin bread shua aka manong try ngan kiar sharut aka ngan umuan lagi jingle ngan umuan lagi jingla ngan umuan lagi jingtip ngan umuan lagi jingyar peteng ngan umuan lagi spa ngan umuan ide ngan umuan ko mga long try na marabang ay kendo bat me try pin puli nang ni nang ning lenong ka bakhat pra fin lap tanghang ni lenong ka bakhat kendai dan so way pa berus pa tau de sakayas bat bilap unu sakayas de berus pa de pop uni tip hukum tip ay ruya uwan so Jesu kio jrong jong ding dembur ndau Jesu le sa yang upiang bat uni ubriu kelak abamot upiang bat u Jesu klempa dia gespa dei ma u dei sakayas baang uang try hagini gisngi lana ngala shim club nagi briu ngan siu sausha bat shitang nagi jingdan ke jangan ai gi beduk fi ngakhwa ngana pi lana pi wan chu Jesu kumba pilang ke ai baraka no mento shui pi nda pila shamio try but ene ke daung tuai me nagi skibo play un krenifi nagadi ke khubor baga Jingbakla Kaba Khraw Tam ko jong ne khna samlaw berus pa gadai ba u ya pli ya u Jesu bat ke spa
Uklem tre pediang yo Jesu na marga spa ngkhwa nganong ifia ka nego por tongin tip ya nego way banginum le ya nego jingbakla ga jingem ba bangiyo ban sham yo Jesu bangiyo ban pediang yo banginum pet not no Jesus grace and ay bangin shim ya nego kabu ban on try ngan no ik ngan pediang yo me try kataga nego Jingbakla Kaba Khraw ka ba new samla rius pa ule uye kendo bat unong penem hendreu pet no nong penem Mat kataga dega ban penbabi yu shigi babam jukot. Ngan yalam efisa ke bentaga baar. Ngan puli fina ke gospel ke jong Yohanes. Nakalenong ke bapra. Singan kam keren ni ke por mangadang yo ke por. Ngakwap fin pelat luat yala dia ban ngap ni ke Jingbakla ke baar. Fifi puli nang ni ke gospel ke jong Yohanes. Kalenong ke bapra ke Bible ke ongkum ni. Di dang step ulawan po shige temple. Baru baro ulawan ha bara bula shong ula hikayiki. Ki nong tho ba ge farisi ge lawala ma uye ge briu ge bala kem ge beklim. Bara be ge la bu ye ka pedeng ge le ong ha ku nong hikai. La lap ge ni ge briu ge jingle hi ba ge dang klim. Ti Moses ula hukum ingi ha ge hukum. Ban lintem mau ye ki bekum gini. Me ong kum no. Ki le ong ge ni te be ge tinju yu ba ge la ban mudu yu. Rei Jesu ula dem atbian ula tho dala ke shinria tie ke kendo. Rei kat bagi la dem kli u aba ula peniang ila dia ula angki. Utau ba klempop apdeng jong pi to un lentem lingkong yo mau haka. Patru aba ula dem atbian ula tho aga kendo. Kiti ha bagi la yo snow ba bagi la snow kendo ila mi no wipe away. Kita sedang nadu uba khamtemen hadu uba khatdo. Tikila i no marwe yo Jesu ba kataka brio kat ba kadang yang hapdeng. Ngakwa ngan penifi ya kani ke jingja. Kani ke dega way na ke jingja ke Bible ki badan ke jing hikai ke ba Khraw palat ya ke jing shekri play. Fi na pi puli kani ke lenong ya syabat ngan penikin diat ni. Kani ke day ha ke por bau Jesu udang wan dang step ke Bible kong dang step ulawan ke temple. Usaaw lum olip baro shimit uduai dang step uwan ke temple. But pilaban mudo dang step ula sedang man hikai ke ketian ke jong play. But habau Jesu dan apa ke temple upat baro ula wana but ula shong banu Jesu ula hikai ke ketian ke jong play. Nganuat banong bahabau Jesu hikai ke ketian ke jong play. Kalong kenja hadu kata bagi brio kim jerohoro namar balai Ukren u Jesu. Tang bakren mangi. Hadu kat no ki brio ki shashkor. Nama kadan ke bor ke jong mense makoi. What agani ke bor bang keren kadan ke jingpen sle jong mense makoi. Kan no tam habau Jesu hikai ke ketian ke jong play. Pipulin agani ke Bible kong Jesu hikai. Pat babaro shong ke temple kala shlei ke temple barok away. Nganut banong mdan baki uwairu. Baro ki besyong ke temple ki shashkor. Ki ktian ki ba mi na ke shintur ke jong Jesu Christ. Ki day ke jingem bat ke mensem. Bat nganut banong kat bau dang kren ki briu ki klet lot ki jingku slai. Ki klet lot ki jing baro. Ki ktian ke bau Jesu kren. Kawan ra ke jing kermen ke jing em jo ki bubuan ki ba yos ngau. Hendrai hakabakum ke te gepar. Dan kinang pentot yang ke jingisang. Kwa pen sengap hai kata. Ki ba pentot yang ke jingisang mdai setia ki bamdan hagani ke temple. Ki de ki try jogani ke temple ki nang tho bat ke Pharisee. Ngak ngau lengo bagi ba wan pentot kini kim kwa sengap yang ke tien ke jong play. Kini ki kwa wat dau yu Jesu. Kini ki le kom no kini ki nang tho bat ke Pharisee ki klem le jing ya sang dang step. Kini ki le chega jakabadan ki auria chega jakabadan ki beklem. Ngam tip balai ki le dang step shata. Ngam tip kum no ki le tip ro ta jaka imat ba maki ki shay le ngam tip. Hendrai ka Bible kong ki nang tho bat ke Pharisee ki walam hu ye Gabriel ka badang le ag jing klem jong ka. Mudur ki disturb ki penwit ye jing sang ka bau Jesu dang kren klem dan buram ka akor brio kam dan ka jing tiang blai kam dan shimini ka brio ka beklem nganut manong ra ye kanak tu ka jaka
tan ika surak patali ki jan kin jat ika ngani tu ipi namal ki Pharisee agni ki por ki don bore ka ban sin sharu nagata daw ngano manong ki kin jat bagni kin thaiga kat not ki jan namagani ki priu ka im ku jing im ka auria ka im ku jing im ka bamlong bat kani ki priu ka shak shim hagani ki por bat lapne ranya ka da ka balawan ra ika shjing sang mdai setia ban yarap ika rei ban yo lentemau ika Mudur ki Pharisee, ki nong yalam ya niam, ki nong peniat niam, ki wan jing sang day ban ya rap ya kam day wan ngap tin ke jong play, hendrai ban wan ya ka ban pen ram ya ka, bat ban lentema bat ban yo wa nia yo Jesus Christ. Mat ki tani ni ki kentai nganut banang kala jot renjan kala mi snam na mar ki lay nyat surap tarai. Bat ngan itu ipiring kat baga jing sngau ram mereka baga jing jot renjan ke jan kala kat. Ki wan ki rung apa ke temple penwit lot ke jing sang barakawai bread igini ke kentai khmat jong Jesus Christ. But ngan itu iping anut banang ke jing sang barakawai kala kelumar. But hagini ke por ki de yang khmat jong Jesus ki ong ini ki ktien. Ko nong hikai la lap igini ke kentai ke jing le jong ka ba gedang klim. Kat kum ke kitab jong Moses hang tai ke kitab Leviticus. Lada lap ye ki brio ki bale ki jinklim day ban lentem mau ki keliu jisu me ong kumno me kwapin sngap ai ki tagtien ki da wan ban wan ra ye ki brio ka badale ki jinklim bat ki da keliu jisu me ong kumno balai fitem namar ban bo yo jisu aga jaka ka ba un bakla Namar hadu akani ke porbo jisu wan ka hukum kadang terekam. Nagata daw ki beri ki babat hukum barabor ki lendet yo blay. Ki lendet yo blay kin bat e ka hukum. Kata kani ki jinglong jeng ki beri ki babat e ki jinglay ado mentai ki sngi. Kin ria now Jesus Christ kin ria na ki jing ai e kin bat e ka hukum. Bat pi pulin ang ne kini ki beri ki wan ngani tu ipi ki mitho yo jisu baude kono blay. Wala daw le ki kamba wala daw krentin ki jong play ki ba don bor. Hari ki wan hang nengan ni tu ipi ki bread ini ki kentai ki ba klim hakmat jong Jesus Christ. Bat na ki bread ini ki kentai ki ba klim hakmat jong Jesus ki keli ini ki jing keli ki ong kat kum ki kitab jong Moses. David len temau meme ong kum lo namala daw Jesus ong len temau uwan jang ni ki pertai. Nakabenta kini ki ba klim nakabenta ki ba jot uang awan jang ki pertai namta ki ba pop. Andai lada uang nailen temau uya persyabat ke hukum. Fi kiwan bu yang ini kepriu akhmat ban pen iya kata. Bat kektien ke jong play ke ang Jisu dia magendau. Dan ki Nongkren ki ba ang Jisu tho. Bun ki rukam ngakwangan ang fi uklem tho. Haga jing puli Bible jong ang alap au Jisu dia magendau dua akhmat jong play. Uwat ika jing shine o play. Namaru Jisu abu dan laga pertai ulang 100% ubriyo. Uhapan syania lot aga bor ga jong mensia makoi. Bat abau syang aga kendau umla jubab ya gini. Uturut aga kendau kabamot uperkhat. Uturut ngiru ndang mengi perkhat ngi turut laga klik. Bat gani tu piu Jisu uturut aga kendau. Ken mau apa madan mdan apa gani ke temple mdan kendau. Apa ke temple kisiang dau mau. Bat ngakwangan ang ipi yang ini kepau turut au tu mau. Bat ngali tu ipi perkhat uduai. Menong try ngan lek komno ladangan ong lentem nika ngawan khnang maniap na kabentakan ini kentai. Ladang ong wat lentem kin penram yang aban kanum yo ban yalap syu sykhmat namar nga persyai ke kitab jong Moses. Bat hakata kepau Jisu dam ke kendau bat utho kabamot upelet jing bat uduai wat ke jing shine o play. Bat nganut ban ong men sema kho ju pen shayo. Bat ngani tu ipi uyang Jisu na gekenda wang ini gikten. Uno ubanapi. Ubam dan pop agajingem. Tun shim nengkong yung mau. Bat un lentem yung gini gebriyo. Bat udem biang apa madan. Udwai. Fitip udwai yung ay. Nga perkhat yung gini. Jisu udem apa tebian sasisien. Kesien ke baar udem. Turut biang ke kendau, pite boleh ayu. Nganut banong udwai, banong try a blay jonga. Ai bagani ke ketien ke banga kren. Ke banga ong ba uno bam don pop un shimyo mau. Ai bagani ke ketien ke banga kren. Kandan ke jingkta i ke dot not jongki. But habau Jisu udwai ke don shisha ke jingkta.
ngakwa finyo gani ke Bible kong haba ula dem hakendo ula ong uba klempop apedeng jong pi tu len tem ni kong yu mau pat rua ula dem biang ula to ke kendo ngakwa kanong ifi uduai biang bat nda hadien ba ula duai ke Bible kong sengabangan peni fi gani ke Jingbakla Kaba Khraw ketien ke jong play kong ti haba kila yos no ngakwa finum kerki ketagade ke ketien ke bang ngakwa ngan kren ye firu agani ke por kabanding kong tam kadai ka Bible kong baro gi pat ba baro gi Pharisee baro gi nong tho baro khat gi nong yalam niam baro khat gi bat lagi mau baro gi nong yalam niam gi bat lagi mau ban len tem mau hadu menta fin lap gi brio gi balap met gi niam kim tiang ban len tem mau gi wei but pipulin gini ke Bible ke ketien ke jong play ko ang ni gini ke brio ke lara ber ki mau malan tem gini ke brio kalau syudam apa madan renjan bat ke jingjot but about Jesus kerana ni ketien wang unono bam dan pop apdeng jong fi ton shim ning kong yu mau malan temeka but about Jesus dem biang khendau duai fitebu duai balai begini ke brio kini yo ke jingta Bakin kelaka bamat, bakin pai show play. Bakin ino ingin ba penram brio, bakin pai show play. Hendrai ndah bau duai kawan sisa ke jingkta no play. Ketien ke jong play kong ti haba kilayo snow. But haba kilayo snow bau jisu ang nuno ba klempop ulen temyo mau. Haba kilayo snow ya kata ketien ke Bible kong kida snow kendo. Fi kita gida ketien ke bang khwa ba pin snap ha. Fim tip kat kum ke ketien ke jong play ke kren shai. Ha ke siti sigi nong rom ke nong ke ba lai ke khot ke ba arpo lai. Fi tip kong kum no kong baro ngila lepop but baro ngila du le no ei ya ke buram ke jong play ndan chu ba champang ndan chu ba wat you play ndan chu weru ba klempop bar khan ila dana ke pop pila pindegi brio ke kit ke kamu play pidana ke pop pila pindegi ba kha ke yeng ke ru play kat no la khai pi ke pop ban ngani tu pi la da pi le pop ru pila de pagi nong pop la pi klem le pop ru pila dana ke pop ngam kwa bangan ong fi ke ke pop ban ong ba ngingi san em ndan len ti shu de ko wei baro brio ula le pop ong ke baro ula du le no ei ye ke buram jong play na ke te dau jisu wanu ong ni ke tin no brio ba klempop but habaki yet ilade kat bau jisu dang duai nadu ke Pharisee ki nong tho gitu ke bia bat lagi mau ngani tu pindah habaki yo snow ngkhwa no pi ka tari kten nda habaki yo snow ka nda habaki yo snow ke kten bang no ba klempop fi ka tari kten ke ktai ki kawan ra ke jing sai ke jing mat ki yo ia la ke jong ke jing em ba kiru ki dan ke pop ki ba kum ke ne ke kentai ke ba klem ki dan ke jing lang ka bam lang ki de ki ba pop ki de ki bam biang bana ba ki yo snow kita kaba ar kaba ningkong ki yo snow kaba ar kadang ke jing pen kendo ya ka no jongki kita ke ke tien ka mga khwangan wan ra agni ke por ka mga duai bo play un kita firu agni ke klemat Fim tip ngi dege brege pop baro ngi dege be lepop ndan chu way baksan baro ngi dana ge pop but nga aingo you play bo jisu wan na benang chene ge pertai ban yap na ge ta jong aba chu pige brege pop ngi dege bam ler ngi dege bam long show ngi dege bam dan jinkerman wali yo nga wan na ge yeng badan buram nga wan na ge niam badan buram nengam chu le bakla baro khat ngi dege bela condemn ngi dege bela yap ge jingring kang on ge bible but nga khwang anong ge pige ge pop na ge ta dau jisu wan na benang wan man yap di hi na mar day tang mo uba klempop bat na snam jong obo jaw umap lo ke pop jong ibaro ka basa ka day tang magin pai jo try and ke bas no si mentagalong hadien bakini ki brio kilayos no ngakren ngini ke ponam ta jong pi ki ba snap ini ke khubor pi yo snau ne em ta ke ski ba ka bible ke kren ni gong ununu ba klempop nganut benang la pi shong ta pi don ke pop ke jingem pi don ke jing duna ke jingem ke jong pi ngkhwa nganong e fi mau play pen ram ndrei haba ang ununu ba klempop kamon ngi dai ban tip bangi don ke jing bakla ngi don ke pop kan ke pop kan yalam ngi ke jing ya bangin pa se du jok ba dai na ke tau ke pop ke tenrai jong ke jing sneu baro ke jing pang Khraw ke jing jar ke jing eber khan kene ke dau jing pop ru jisu ula yap ke ding pna ula seus pa da ke snam ke jong ula shada la de ban plat ingin ke pop but ngani tu ipi kini ke brio ki yo snau bau jisu ang no ba klem pop
berkata ke ketien ke bau jisu keren ke pen i ki bagi dan ke pop ngam tip hagi ni ke por kat banganang keren hato ke juk ke ketien ke kta na em fi yo ine em la ke jong ke jing em bagi dan ke pop fi yo ine em ba ke pop ka up i ke jing em ke jong fi yo ine em ba ke te mrao but fi yo i ba ke niam kam la salt i ke pop dan mano baru jisu ang niya bu keren ni ke pen i ke pop ke jing em jongki bat ke baar ke bang ku anganong fi ke bible ko ang kila ngau kendo kadar ke jing pen kendo ke jong men sim jong play kata ke ketien ke bang ku bapin yo ngau ha ke por ngakhlem ke la ke bamut haus nem kat kendai spa prapunyo namar banga yo ngau ye ke jing keren shibun Henry ke Jingbakla Kaba Khraw jonga gadai ngayos ngau tangko ke ketien bau try kuren uang wat lada mele pop wat lada mele bakla lada men pai shanga ngadang iye jeme bat habau kuren kumta ngayo iye laga jongo pop bat ngayo i bam dan jingermen laga jongo jingem bat kababut nang ta gadai ngayos ngau ye ke jingta aga do not jonga fi kata ka penlong inga bangan jauh umat kata ka penlong inga bangan kelaka bamut bangan yam kumukulung namar haba kawan ke jing pen kendu e ga donot pim layang fi nga kwa nga nong fi de kata ka penlong nga kumni ko mangalong ban nga kwa ngan pen i fi bagini ki farisi ki nong thok ki bawan ra ngi ke brio ko baklim nda haba ki yo snow bo jisu ang nunu bam don pop ton shimiu mau ban len tameng ngi ke brio ndar menut shimiu mau ka iku maki mau ki klut aga kti jongki namar ki penhablo di ki mau baro namar kedan ka wai ke jingja ba ka dai ka jing penkendo fi hadu mentang ski sim jong play udang tray ba sim jong play udang penkendo i ki brio penkendo i ga pop Upen kendo ege jing long jing em jingi ban le yu mdai ban penram kan mau men sim jom play om penram de upen kendo ban aba upen kendo kaman uktai ga dot not jong ini ge farisi uktai ga dot not jong ini ge nong tho uktai ga dot not jong ini ge nong wan jing sang nama bar khat gi dana ga pop henrengan ong biang e fi ge ne ge khtin ke Jingbakla Kaba Khraw Tam ko jong wei pa wei brio ge ne ge prthai ge dai Bahabaw yo snow ye ketien ke jong play. Bat habaw yo ru ye ke jing penkendo ke jong men sim jong play ke jingem. Bat habakawan ke jing kta jong play. Bat bagita ke brio ki pet na ke jing penkendo jong play. Kata ke de ke Jingbakla Kaba Khraw Tam ke jong wepa we brio. Fimyo iyang ni ke Bible kong. Habakila yo snow bat kita snow kendo. Kila mino wepa we kita sedang nadu bakham temen hadu bakhado la ino marway ya kata ke brio kabadang yang apedang tang ka we ke brio kaba shonga temple lagi ni ke step nadu ki nong yalam hadu ki pat ba ki yo snow bat ki tip bagi dan ke pop bat kadan ke jing penkendo akada no junkie ki pet no nak kata ke jing penkendo ke jong play ki no yo jisu bat igini ke kentai ke baklim tang argot ki dana gini ke temple kata ke dai ke mistake ngan bu kumtara ke ketien english ke serious ngan bu umno ke ketien ke ba ke Jingbakla Kaba Khraw Tam ke ba brion le namar lada pio ngau ke ketien o play bat pio ye ke jing kta ke jong play bat ba pi pet nang ta na khmat jong play kata ke Jingbakla shanga nong ifi ke Jingbakla Kaba Khraw Tam jong brio kam dei bo bakla ha ke puli dang le ke Jingbakla ke jong brio ha ke perthai kam dei bo bakla ke shong kha shong man ke Jingbakla Kaba Khraw jong brio ni ke perthai kam dei bo bakla ke trei ke kta ke Jingbakla ke jong brio ni ke perthai kam dei bo bakla ye ki eki rai ke jingem ere ke Jingbakla ke jong brio ke dei ke beningkong utu ram riuspa u ye kendo baru jisu mar khman upet bar ke Jingbakla ka ba ar ka ba khamsni ke dei ba brio u yo asngau ke tin jong play
bat bau mensim jong blay ukta ya ga not bat bakitu ki brio ki pet pen ban na khmat jong jisu bat ki pet na ga jing pengendu jong blay kata ga Jingbakla Kaba Khraw Tam na kata daw sa ang ifi mdan na ga way pa ga Jingbakla bo blay mlaban ma mre la da pi pet no blay la da pi kenria na ga jing pengendu finyo I mdan mano balaban le e bat ga jingbabi gan long shigi babam jukot ngas ngaw benot igi brio bagi yo yang khmat jong jisu uplay pengendu iga dot not jong ki gila day ban yang na din jong ni ga kentay ga baklim manong try map yanga ngara igini gi mau ga jing sha day mangaban sha lentem mau fitip mano bobit ban lentem mau ga ni ga por dan tang way bobit ban lentem mau taw de Jesus Christ na ma dan pop and they claim one jing ni ga pertay ban lentem mau one jing ni ga pertay ban yap na ka benta ka pop jong aba jong fi na ka taga daw nga kwang anong fi la daw blay ukta e pi ga ni ga por ga mga Nongkren la da pi yo snow pi dan ga pop pi dan ga Jingbakla ga jing pi dan ga Jingbabi ga jing ngam kwa min shong sang ta la da ga dan ga jing kta ga jong blay dang e pi ga ni ga por bala da pi dan ga jing ka bam langru la da blay dang pi yo snow e pi men da ga sngi bat ga dan ga jing kta ga jong men sim jong blay la da pi pai show jisu la da pi kloy ban kala ka ba mut ban IT la ga jong ga jing impinyo I ga ni ga por ka ba Khubor Tam ya ga jing jong fi kalat Kaba Khraw Tam yo brio kam day bu ya kendo yo president jong ri India new ya kendo yo president jong America kalat Kaba Khraw Tam yo brio ga day bu ya kendo yo Jesus Christ sa ga jing bat bu yo alat ya ga ban pediang yo ga dot not kat bu dang ga ni ga pertai nama daga bau pai show blay baru priang yu jisu fenyo I kata kadai kaba unum babi shigi babam jukot bat ngas ngau si bangan ong ifi ke farisi ki nong tho bat barok ni ki buan jing sang ngamla ban mudur ki basyong na du dang step ban ngau nda haba ki yo ngau ya ga pop baga dana ga jing jongki bat haba kawan ga jing kata no blay haga jaka begini yang lan ban dem lang khmat jong jisu ringkat bat kani ke kentai ga baklim ki ya I pen ban yo jisu bat ini ke kentai bagi ya pet yap na ga jing kta ga chong play na Jowai men ga singi bapinom le kumta ai ha gini ga por bapinom le kumta nga ai ngu yu play ba shi sien nga yo ga lat ngala day ban sha len tem mau ngala day ban sha pen yap sindan atat na ma ga jing le chonga ngala day ban pol du jong ngala day ban sha condemn shigi babam jukot renga yo kalat ban yo ngau ye ga jing e jong blay bat nga yo e ga jing pen gendo bat nga ai ngu yo blay bangala rakti bat nga pediang yo jisu bat kumne pen long nga Jowai na kumta jong fi men da gisngi ba pinum le ye ga Jingbakla Kaba Khraw ba pi yo kalat ban ye kendo yo jisu ba pi pet ba pi yo kalat ba pin yo ngau ye ga ktenu blay bat ba ga jing pen gendo kadang dan ye ga jing jong fi but if he no yo jisu but he pet no na ga temple nai le kumta hagini ga por nga kwa nga nong fi utrai kuta iga do no chong fi ling ba ga ni ga jingkran pitep abang nga yang kran nang ni ngas ngot ho ndai ba nga shukran ngas ngot ho yo men sim jong play kran ni fi kene ga de lat ka bang apli meta ga jan met ban kran bleu dang play lat ifi ba fin yo snow ga ni ga khubor fitip hang ni ka bible kong u jisu ndo phai shi ga ni ga breu u kli ga ni ga breu wang shanu gi nong mudu i jong pha mdan ba pen ram me pa kene ga kan thai ka ong ga ni ga tien kong mdan ba pen ram try kong nga u ong ni snap ka lai thu kong mdan a try ba pen ram u jisu u la ong ka ngaro ngam pen ram me pa to khile no but what le pop show figene ga de jinglong gu jong try unum pen ram yanga ba de feel na ngi bakla figene ga kan thai ru ga klem pet no karu kala de ban pet yap na ga ni ga temple habaga yo I ba bar khat kila pet yap na ma de maka ka ba pop kham pop le si ba ni ki wai re ga ni ka snot ho ba pleng nga yang man ta khmat jong tau bala ban map e ga pop chonga but kayo ye ga jing map ko chong try hadu menta ga singi fenyo I ki ba yo ye ga jing map jong try gi de gi brio gi ba pdiang ye la de gi de gi pop but ki ba snot ho ye la de gi dan ga lenti ga bam day but ki bam tre ban pet no Jesus Christ kane ga klem pet ka shong bet no kuliu ang shanu gi no mu du jong fa mdan ba pendam ko ang em try nga dan ang ni tang bat me bat nganom pet baru Jesus ang ngarong am pendam but udah map ye ka
baru pa no ika bakanom le pop show fi kata ka le jinglong ko jong try wan jing ni ko perthai ukleman wat nam tagi ba hok wan wat nam tagi ba pop bakin kala ka ba mat ukleman wat na ka bentagi ba kot ba kya wan wat nam tagi ba pang bon pen kya yaki kata ka le jingong jong Jesus Christ na kata ka daw nga kren ni ko khubor man tagi sngi da ka ba nga ai kerteng ni ko jingkren snga ba nga ai kerteng ni ko jingkren ka Jingbakla Kaba Khraw Tam kini ar ki jingja ki banga pen ifi kidai ki banga langan ong kadai ki Jingbakla Kaba Khraw palat ngayo i wat ha ki jing yait nanti ki jonga mentala live post nem tam ngalayo i shibon ki brio ki banga yeslok shibon ki yeng ki banga rong shibon ki shnong ki banga yalap shibon ki jing seng yalap ki behe link ba ki YouTube link ba ki live telecast managapor ngayo i ki brio ki snap ki ktien ki jong blay kadan ki jing ta jong blay re kim tre ban pa jong blay kim tre ban pdiang ye ki jing map e ki jong try but ki pet no sandan dan preng jong ki ba let no nang ni ki prthai dan preng jong ki ba do no e ki jing im sandan but ki let klem blay but kin pa du jok but nga kwangan ong fi ki ni por kani gede ke klip mat Kaba Khraw palat ye ge jing im jong fi la da fi dai ma fi ba yo sngo ye ge jing kran jong a ge ni ge por kani gam de ge ba jaran khat kani ge ge bo blay u plelat de fi ba vi ni ban yang khmat jong Jesus Christ but about try udang ailat vi ni sngo but ba kadang don ge jing pen gendu jong ge jing it ge jong blay ge dot not jong fi fim tip ha ge ni ge sngi u jisu udang play yagalat balada pi kloy benong try men tagi sngi ngatip bangadana go pop ngadai ban shalen temau ngadana ga lenti go bom day try map yanga ngakwanga nong ifi lada pi pai men tagi sngi penio i try un tap no ifi yagi Jingbakla jong fi baro barun pun khoj yaga pop go jong fi baro daga snam go jong bat lada pi kloy ban pdiang yo jisu ga jing im jong fi ban penlong yo u try but unong pen em ga jing em jong fi naduk mentag sing ka jing em jong fi kan kaladur fenio ina duk mentag sing fin kalalong ki brio ki ban ya de ga jing em ka ba kemen nang ni shikman ki ba yo ai ha ga ni ga perthai ga jing kur kuno play but ki ba yo mat ru ga jing em bam jukot ha ga ban sawan nganget utrai u ye fi fi shong ne ngayo snow kat banganang keren ngayo i ha ka ba ken jamen sim ngayo i badan preng jong fi la dana ga jaka ka ba ga jing di jing bam kala te mrau fi fi dana ga jaka ka ba ga jing len besneu kam la shu ban lai fi la dana ga jaka ka ba ka jing im jong fi so tho so tau re ha ga ni ga por fi yo snow but u blay kta if you don't men sim ko ken mau men sim job blay dana ga ni ga por kta if ye ga tu ga yeng bala pi kloy ban chu trying an pediang me jisu me ga sngi fim tip ba bible kong unono ba khat kerpat ik kerteng ga jong jisu an pen emyo tangi ne tuai bat nga kini ga pangan pen kut no ni ga jingkran kini ga khubor jong ga jingialap bat nga kwa ba pinom poi shi ni ga Jingbakla Kaba Khraw ba pi pet no nong penim ba pi e no i ga jing pen gando aba pi os ngau i ga jing kta ga jong play nai le kumta ha ga ni ga por kat ba blay dang kta efi bala pi mong trying an pai shime bala pi kloy ben ong trying ngan pai shime ngan duai fi but kat bangadang duai gani ko por bala pi mshura ik kti ge jofi ran kat ban na ra ik kti ge jofi ra ik kti ge jofi pai show play kat bangadang duai manganang ni kat bangadang duai nga kwa fi fin duai lang ban ong try map yanga but ngan yala me fi gani ge jing duai men de sngi shupun bo ini ge jing duai na din jonga kat bangadang ra la ge kti ngangai dan shibon ba pira la ge kti ha gani ge por ngayo idan preng jong fi ge ke por fi don ga jaka ga badu jingerman ki briu ki pen ram fi pim don lan but fi you iba ga pop ka le try clear fi satan tor men ip ke jing em ga jong fi fim tip ga ni ga por ngayo i bo play ku ta ga do no jong fi ngayo i fi jaw umat ngayo i ka luwet ga do no jong fi but ha ga ni ga por kat ba fi dang ra le ti ka ba pen ra ti ga mot ba fi ra ti fi pen pau ba ga do no ka ba kemen vi all trying and pai shme na vi kloy ban duai bele pim shura i gti ren kat ban nga pen bot ini ge jing duai gane ge jing duai ka ba pin pai show blay ba pin yo mar ge jing nga kwa pin bot ini ge jing duai ong lang ini ge ktien ong lang na din jonga ong try jisu nga yo sngow ge ktien jame bat nga tip ku try ba mekta i ga do no chunga ngadon go pop try
kaba te mrau i gajing im jonga but hagani ga por try ngayo sngaw ba mempen rem yang try henry me wan banwat kum yang but melayap alor ga dingfna nagabenta jonga try Jisu melami pat naga jingtap bat me yang adu menta gesngi ban penlong galenti yang shepneng try hagani gupor hapdeng jong jingpang hapdeng jong pop hapdeng jong jingjar jong jingim try ngara laga ktishme ngapdiang try yame hagajing im jonga nganget bamelong unang pen im jonga but ngashimi gani garai try bangan buat yame and ino igajing long berim ngan im gajing im gabatamai but nadu meta gesngi ngan shakri yame try me ong hagaktin gajame bau nono badan hau Jesus Christ ulang ujing tahu betamai try ke eke berim gaduno ana ki eke betamai gen chalong try na du menta gesngi nganget me pentamai nga haga kerteng gadong jisu amen ngan duai fi ku try hege ni ko nga duai nam tagini gi bejau umat gi bayam na duai try nam tagini gi berak lagi ketigi bapak dok no rahmat jabe bagas nam ke jamegan sat ye ke pop ke jaki but kuma mekular na ke ketien ke jamegan try ba ma angko pa be it janga ba menum kentat no iki dal leleru menta ke sngi try men priang iki but I can yang ki priu ki betamai na do menta ke sngi ba bakinum le ke Jingbakla Kaba Khraw begin pet no na me try ba na ke jingpen gendo ai ngo ime try begini ke priu ke jet ye ke ban priang me ba na do menta ke sngi ngan yo i ke jing em jangki kan sedang ke betamai trying islet shemega buram ke jingo ber ke jingero hage kerteng ke jong Jisu ban Nazareth gituai amen bad amen hage ni ke por nda haba pila diang yo Jisu pila pai sho play finom babi lano ban ngakwa bangan kerpat ifi hage ni ke por balada kakta shisha ye gajing im jong fi bat pi priang la gajing et la gasni nanong ifi gani ko por bleu la ma fi la pen im fi na madaga gajing et la pen im bat lada u bleu kta shisha ye fi balai pim phone changa gitu ki number gi bangi ai bat ka bobot nang taga dai balai pim tho ga comments ngalaman dua ye fi mala ko por bleu un kur khu ye fi ko bleu shibone Tinggal nget ba pilih asewi ni ka khubor ka bai pastor ila keren ha kani ka step bat kalalong ga jingker khu ya phi ba ya ka yeng ga jong phi te la da don ka no ka ba phi singo bu blay lakta ka jing im ga phi ka no phi ha ba phi don kam ga jing slok ni ga jing dwai phila ban phone ha kiri number ki bala ai kani ka screen bat khuble shibon in se kanu pat ha ka wai ka por khuble shibon